President ka Jaintia National Council, u Bah Sambormi Lyngdoh, u la kyntait ïa ka jingkynnoh jong u Leader of Opposition, u Dr. Mukul Sangma, ba ki samla pule ki rung sha ki seng bhalang tang ban lum pisa be-aiñ. Haba kren ha ka jingïalang ba la pynlong da ka Nongrim Gimin Achik Dol ha Ampati, u Bah Sam u la ong ba ki samla kim rung sha ki seng ban wad pisa, hynrei ban ïada ïa la ki jaitbynriew, ki hok trai ri, bad ban rah ïa ki mat kiba ktah ïa ka lawei jong ki. U la ong ruh ba ka jingbun ki samla kiba rung sha ki seng paidbah ka pyni ba ka jingshaniah ha ki nongïalam saiñ pyrthei ka la duna. Ha ka jingïalang la dawa ïa ka ïing bishar kaba kloi bad kaba hok halor ka jingshah pynïap jong u Delsing Marang, bad la kyntu ïa ki bor ba kin kem ïa kiba don kti khlem pynslem. Ki seng ki la dawa ruh ïa ka sorkar ban shim sienjam tyngeh ban wad bad beh ïa ki mynder ri kiba la shah kynnoh bad kiba la shong be-aiñ ha Garo Hills, namar kane ka ktah ïa ka jingshngaiñ bad ki hok trai ri. Hadien kane la pynlong ruh ïa ka jingïalang paidbah kaba la wan shim bynta bun ki seng bad ki paidbah na kylleng ka thaiñ. M Sangma and these non-tribal, they are not just trying to take our rights, but they are take away our life also. Just because this brother Delsing M Sangma, he tried to stop their illegal quarry. They don't fear anymore to take the life of our tribal people. So we are here to deliver one message, that we are always will be there with our brother in Garo Hills. And I would like to counter one of the speak of one of the representative from Garo Hills, Dr. Mukul Sangma. We have seen just in this past session, when our Garo brother came one under the umbrella of the Unite Garo Organization to preserve and protect our right. But it is an insult to the organization, not only from Garo Hills, but from Meghalaya as a whole. When Dr. Mukul Sangma clearly said, like, students nowadays join the organization just to collect illegal money from the transportation of this limestone, coal and all. We would like to send a message to Dr. Mukul Sangma, who is not just a MLA from Garo Hills, but he is also a leader of our state because he is our ex-chief minister. We are not here in the NGOs just to collect illegal money. And I don't think so. All the organization from Garo Hills come under the umbrella of NAD, under the Unified Garo Organization, just to collect illegal money. They come together for the right of the Garo Hills, to protect the right, to protect the land, to protect our identity. If this non-tribal or capture all our right, where will we go? So this is a clear message, like we are in the NGOs not for this what our Dr. Mukul Sangma try to accuse us just to collect illegal money. But we are taking a big responsibilities with us, being an NGOs. We travel from Jaintia Hills to Garo Hills because we feel like it is our duty to support our brother, because we are living in the same state. We are governed by the same rules and law of the state government, and we have the sixth schedule, our right to protect and preserve our right. So this is a clear message, like we will always support our group, brother from Garo Hills whenever they need us. And if in future also you need us, we will support you. And we condemn the statement of Dr. Mukul by accusing the NGOs just to collect illegal money, because we have a big responsibilities in us to protect our land, to protect our identity. So with this, I would like to conclude my speech. Thank you, khublei shibun, Mithila. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.